Ïano kham eh une u player ban ïakhun pyrshah, ïa u Cristiano Ronaldo lane u Lionel Messi? Peit ïa kine ki video haduh ban da kut. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. U Manuel Akanji, uba long u rangïalehkai jong ka ri Switzerland bad kumjuh ruh jong ka club Manchester City, u la pynpaw ba u kham eh ban ïakhun pyrshah ïa u Lionel Messi ban ïa u Cristiano Ronaldo. Une u rangïalehkai uba 29 snem jong ka ri Switzerland bad kumjuh ruh jong ka club Manchester City, haba la kylli jingkylli ïa u ïano u kham eh ban ïakhun pyrshah ïa u Cristiano Ronaldo lane u Lionel Messi, u la pynpaw ïa ka jingsngew jong u kumne. U nongkylli jingkylli u la kylli ïa u Akanji kumne: U striker uba tbit tam uba nga ïalehkai pyrshah u dei u? U Akanji u la jubab: U Lionel Messi u dei u striker uba tbit tam uba nga ïalehkai pyrshah, lada phi lah ban khot ïa u u striker. U nongkylli jingkylli u la ong: Hooid, u dei ma u. U Akanji pat u la ong biang: U rangïalehkai uba tbit tam uba nga ïakhun pyrshah u dei u Lionel Messi. U nongkylli jingkylli u la kylli biang: Hato phi la ju ïakhun pyrshah mo ïa u Cristiano Ronaldo? U Akanji u la jubab: Hooid, u la thep hat-trick. Hynrei nga ong, ka long kaba eh ban ïakhun pyrshah ïa u Lionel Messi, namar ka bol ka don shibun bad u. U Akanji u la ong shuh shuh: U Cristiano Ronaldo u long uba phylla ban thep kol, bad ka long kaba eh ban pynsangeh ïa u hapoh jong ka box. Hynrei nga shem ba u Lionel Messi u don ha man la ki jaka hapoh madan, namar kata ka long kaba eh bha ban pynsangeh ïa u. U nongkylli jingkylli u la ong: Bha shibun ba nga ai ïa phi ïa kata kawei. Hynrei nga ruh nga ong u Lionel Messi. Nga ruh nga ju ïakhun pyrshah ïa kine baroh arngut, bad ka long kaba eh bha ban ïakhun lane ban ïada pyrshah ïa u Lionel Messi. Kine ki dei ki jingïakren hapdeng u nongkylli jingkylli bad u Akanji halor ka phang mano na pdeng u Lionel Messi bad u Cristiano Ronaldo u long uba eh ban ïakhun pyrshah haba ïakynduh pyrshah ïa ki. Lyngba kine ki jingïakren, ngi ïohi ba ki ju ïakhun pyrshah hi ïa u Lionel Messi lane u Cristiano Ronaldo. Bad ngi shem ruh ba ka long kaba eh bha ïa ki ban ïakhun pyrshah ïa u Lionel Messi ban ïa u Cristiano Ronaldo. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.